Kijing tip bagi kubor ki baman la kesni nak kuasi kai channel siang bahas subscribe nak mentah. Hak istrik jom menajeliu jom tas nam arjar artulai. Noilam kaseng Voice of People Party VPP ba Aden Milar basai moj. Walaupun sangat ya kajing song shat dengan kabelanet kumba shipelsi hadin bak sarkar jong konrat ke sangma kala manjur bantau ya ke expect community lane ke kenhun giriu shempang ban pet punya ya kajing dewa ban pentamai no ya ke reservation policy lane ke ta kajing ai bha kam bha jam ya kasi jantia bat karo bat kiwai kum kajing budin ya kebenta bal permi bantawi ke expect community ka kenhun VPP kalau lagi kendo ya kontrat hak khat lai trik jom nai tung arjar artulai bat hak to kajing kendo menteri rangba ulong ba sarkar karan kam bantung setang yau ka syong kenor jong kene ke kenhun kiriu shempang menta kalaya la shi banai tam nadu kate kajing kendo hanrai ngimpat yo na yo sngeu ai na ka sarkar ung kran ngis ngeu tho ba kajing kho re ka sarkar ban penbena ban thau ya ka expect community haga shitrik jong bana jeliu arjar arhulai kalong tang ka sin jam ban thanda ya ka jing khi ban jing dawa jong ka seng VPP ban kala beit no ya ka bha thung kam thung jam lada dei ba kam long kumta kumno kan simpor hadu arnai tam tang banjit ya usong knor jong kata kan hun hato ka mai khalia kaduna mo ya kita kiriu shempang kibala ban simti ke kam Let's say yo ba om don batre ban chim kia pat kit khli ya kane kalangkor lada ka sarkar kam don jingnang banwat yo songknot kadai ban yathu be ya ka jing shisha khnang ba mangi nakaliang kinang snong ngin la ban terwa ya kerteng ngis ngeu thu ro ba ka sarkar ka don preng ka jing e ban pen kala la ne ban pen kumju ya ka bha thung kam thung jam nakadaw ba ki don artli kisur la ne palat ki ba Tersngeu ya kinong rim ki jongki halor kene kamat bakong san. Hanrai kata kamut bak sarkar kan shu ngap bat mudur ba kata kajing dawa ne jing bom dawa kan shu ja hino na kene kesla perthai. Kadai bandon ke expect community khnang ba baro kindup la ban lej ra ye jing ajumut bat kita ki riu shempang kin pet benia bin pabin ya baro ke jing tho jing tar jing long jing man bat ki wei jing don kam haswa bakin terwa ye kira syak sarkar jela bat ban petrikam lane kan om petrikam dai ban ailat bahkan don kejing krenyetir bat om ban syus ngap man te ka sarkar kan saap ya ka kala ka baar jo kejing khi daga seng VPP haswa bagan lej ban simrai biang namar ngyo i bagan ke sarkar bat ki wai pat kimjuk khi juk sar lada klempat don kejing khi kanoksa kalong kinong hikai ki balami ban thia mit hasurok ban yo i kutulop ka jongki lada dai bagi klem ki kinong hikai kindang hab an up shu up ya kata ka tulop ka badai ka hok benta jongki haba kalong hakne gar kom ngin om sngeu phala la daw ba aden bat ke VP kin bemna saya ka kala ka ba ar jong ke jing ki hakne gisngi ngeleyo ya ki kubor halor ke jing po jong so trun na is karohil shadu sha abu dahabi yaw ne so trun la bu hakata ka yeu ba balatip kum ka alwa damal ngise sorong kum ga jala baki wai pat ki jaka ha ga perthai kilas dang thit ya so tron balathung pat mi na gane khande go siap ngi kermen ro baki wai giri kin thit ye gi so gi pai ki ba mi na gane ga jala jongi khnang ba kinong rep kin yo jing mentoi hanrai ka jing kali kalong ba la daw so tron na is karohil ula ban po chadu cha abu dhabi cha ai pat kata ka expect community wat hadin arnai tam kala dai ka por ye sarkar pakan ajubab namar ka jing ngap jar kapan subas new pemban